Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakinhun cultural sector jang keseng khasi kemi shalong haka khatwei tarik unai weng arajar arpau ar kalapan bena bakan penlongi kata masa kabanlong haki arsengi kata haka khat khandai bat arpau tarik benai nai weng arajar arpau ar hamadan waking jayau shalong bat dia kani kata masa lajer kerteng nath mei hakani kata masa kan sodon ka jingir wai bat jingir shat tenrai bat ka jingpen iriam tenrai unai khat sau senya bat ka luki mai bat kan donru ka jing batai benia ya kan yam tenrai da kasnong kong thong lingba ka jing rwa yau bei ha kani ka tamasan pen iru ya ka phlem tenrai shaphang ka jing wan long briu man briu nyo trap nyo skom hasla per thei lingba sopet beneng kabala ai kerteng ka themme ka tenre ka tallong kumta ka sengalay were baro ki pat nong shong shnong bapher bakin wan man sakhi ki jing rius pa kalariti jong nyo trap nyo skom ha ka te ka sngi kram da don kam man siu yak bairung Kaniga festival nga jer kerteng nothing may but ka motto kalong a celebration of the essence of the land. Hakini ki arsngi ngin penlong ki jingshat sur jirwai tenrai kan long ru ka jingi ko pini riam tenrai nai khat saw senia bat ka luki mai kan don ru ka jing ni kajing batai benia ka presentation na ka Kongthong village ya ka jingrua yau bei kidan nutri kidan kikin hun ban power ru kin transpang ka mai mariang kerti destur bat ka film swak ban batai kalong ka film ka ya pin wonder janai halor jingwan long briu man briu new trap new skum new wasa asla perthai lingba usok kat benang di kembang la ai ten ka themmai ka tenri ka tellang akti pharang la banong the origin the essence the source ini shimba kani ka de ka themmai jingwan long briu man briu new trap new skum ka de ka themmai long briu hak man blaisat juga beri neutral. Pagkadai ru kathmay juga clarity. Nakaba kadika nongrem nakaba lasan kan kerti desur juga beri neutral. Kembang la hongmenia kelong ka clarity jungi kelong ka baru spa bat ngidai ban pinithu pinisha pertai. Di kum kasang khasi misngo menyihapan Shimya kanika sinjam bagi hakaba ibon ki benta ki ba hamlong kerpang ru kum ka sound dan lai sure di kani ngatrai kalap kring di ki bon ki pat ban one sakhi aki let's say gir kom compare how benai nai wing ki don ki bon ki festivals tamba ngatrai kani kan long kan dai ka festival ko peni ka belum thik ya kan nongrem tenrai jobri neutral di ni isu hanga cultural ka committee ro isu so tena balada ki brio ki bawan jengok ka na baru ra ki kwa ban ngam jaga reti restor ban sakhi ki jingsha ba ki juyo ban yui di kami ka festival kan hai kan long karinsan ya baru Sakilan. Sponsorship kadai nak tourism department. Kajing kersan kadai tangka kesukaan. Lembaga tourism department. San kalong ka film kabelengkap kaba ngelajar keteng kethemai ketenre ketelang kabandan kaba ni peni rengkat di sound and lights lasna kerpang. Di hakini ki arsngi ka program ka sedang por janmit bat ngila alum ki kindan ki kinhon manya yawer na keleng geri hasi jaitia nadu nong talang na juai sok ba kinwan na million ru kidan kumba khatsau kli kinhon di ngila pia program dalam long kunju abor arsngi ya kani ka program kalau open to all free entry kemudian ka
krong pisarung, kejing krong pisarung ke entry fee, but ni kerman bah lembah kini ke press conference, kini poi pun ipak nong sung wan saki dah laki khmat kejing spa ba jong ka lariti jong uniau trak news ko.